haga jingelang ai khublai ka Voice of the People Party VPP ka bala penlong habaratu haga khatnyau tere nailar arja arpusa na ka banta ka jing job Dr. Ricky AJ Singkon ya ka election MP Lok Sabha na Shillong Parliamentary Constituency ka barang Sudam uba Arden Mila basayo moy ulakran parsi nagbapen ya hap yaki MDC bemanta bat ki dawai ki belakut por pendon kam Habakran halor kene kapang uba Arden ulapen kesan baha kapor bau long kumu MLE bat MDC usyakri a hak HADC da kaboang bagi MDC ki bementa kim don jingle rancho wat la ka samoy tre kam kalakut Henry kidang kam yala dia kum ki MDC da ka benrap bagi pat ba ki di bendong ki buhusiar habathiet dawai yoki yot da ki balakut kapor kalong ke AK kabalik ile ran ngangong lada day mga ngamtre bansim tulop MDC Habaka ayom tray kalakot kumnuken ngan tre bansim tulop wat hakapor ka mga job MDC us na majar kasaw namar bangam kwa ban bam armaloy namar kata kapor na longru MLE ngala syu ay ka jing syakri ay hangkay apo ke HADC klem da sim tulop ko ki pat ba bi Henry kini kim leran kapor kalakot kinamnut Bankam bagi ni ke MDC. Haga jing syalat kiwan ni sekmat sesnong. Kila ada benong ngang di MDC ubal akut por tang ba syu ai por ke sarkar te. Kila ada hibanong kumta. Kiwan le kum kito ki bedang biang por. O ka bama mo habal akut por te ka bama bhate. Yin hak ban sian bha ya ka ai di ke bal akut por. Wat ki dawai ke bal akut por bandi jaka ban kot la baniap pun ban tada bani dei bikin lakut por hite oh dei husiar bha ku kipat ba bi kini menda baro kini ki MDC kut por lani ki bala expire mong tien pareng lani pitiet dawai kita ki start haba ki dawai ki expiry date yo lakut le ka biscuit bam yak pun ban la bam yo kempang kini ki MDC dah husiar bha ki bala kut por Shosho uba Arden ula ther ting hakaway day jing pen kenria snong nakaway ka constituency syakaway pan nakabanta ka election MDC da kabaong pakam day show ka jing phia nakabanta ka bit ka biang Henry tangkom ka jing le kaput yaw pat ba Jang ayu hadin ka MP election kila snong thu ban pinile MDC election mentamlong kila sedang ban kenra yaki constituency ban pia constituency kila I menta jayu haba pia constituency kani tang jingle keput kani tang jingle dusman yu fight ba kumno kinot bane kumni yu kenrat hi kumno kinot bane kumni yu fight ba ubro kenrat uban thong yaki ngrei ki pini bor ki bret yaki shnong mso tho so thau kam dei shu ka jing pia na kam ta ka bet ka biang ju fight ba ngrei ka keput ka jing perkhat ka jongki bakin dang job yang election nrei komba kalong menta kat shabangi ya ngi smau tho shai bangi bret upra une bet upra denem dene upra une upra bret syariat bret shalom bret shawa upra une bet upra namar kata raw ngin job ya election MDC la kalong ha HADC ngin job la kalong ha HADC ki pat ba ki sem bat kilanan da kini ki jingle elite kilanang pin bitar susu no pat ba Habatin pej bahagi kishap kashap plus F ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batay kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba madon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya